Kasunjuk ki Seng Rangbah Umsning Parish kan penlong ya kajing ya kendu lang ka bapra jongka haka khan riu bat khan nyau tarik uleber ar hajar ar pusau hapo balang shnong madan umrnong sopdok sub district kumta la wer bat la khot e baro ki para Rangbah ban shimbenta nadu ka khan riu tarik sing sajan ka ban sedang haka por khandai baje menstep haka te ka sngi u Reverend Padar Staibok Warjri unlong unong ai jingkran haka khan nyau tarik kata ka singi utrai kan sedang haka por shipau baje menstep haka ba u Reverend Padar Pius Shadap spiritual director ka sunjuk unlong unong penmenta ya ka mas bakhoi kumta ka Seng Rangbah ka khot ka wer lang ya baro kilong kumi bat ki khon samla shin rang bat kan thei ban pen shong shet shong shngan lang haka te ka singi